Sashi Sen mat piang ka India ya ka jengja burong ka BJP kala berngam ya Rahul Gandhi namar ka jingken tho halor ka tanat election ha ka jingalang jong ka US ka BJP kala penram ya Rahul Gandhi halor ka jingken tho jungu halor ka election commission ha ka bedai bat ka jingmi jong ka election ha Maharashtra ha ka porbo ai jingkran syakiriulum kibasa syabari akanong ba Boston ha Massachusetts ha Amerika da kabat mu yo Rahul Gandhi halor ka jingkran jong u ka BJP kla keno yo neu nong yalam jong ka kongres ba uju penjak burom ya ke India ha ke benta jong kinong wei ha bakran halor ka jingdu no jong ka MVA Alliance ha Maharashtra ka BJP kala ong ba Rahul Gandhi siam lala ban yo ya ke jingshania jong kinong jet jong kari India bat luas tang ban po jingkeli ya karukom sinsyar pai pa jong kari India ha ki benta jong kinong wei ha ka jing tho jong Pradep Bhandari ulong persya ya ka sinsyar pai pa persya ya ke India Rahul Gandhi ubom siam lala ban yo ya ke jingshania jong kinong jet jong kari India ustang ban po jingkeli ya karkom sinsyar pai pa jong kari India ha ka benta jong kinong wei balai Rahul uju penjak burom ya ke India ha ki benta jong kinong wei u ejen jong George Soros ulai le persya ya ke India kata kadai ke jing temu jong Rahul Gandhi menta kesngi la tho shushu ha ka te ka pos u sat ponawala ula kan thoro ya ke jing kran jong Rahul Gandhi baru loong kajing long jong Rahul Gandhi kalong ban penjak burom iki seng bar ki jika trekam jong kari India ha ki benta jong kinong wei ulej sabari bat ai jigen tho halor kari ti sinsyar jong kari India ki kam bishar bat upo jingkeli ya ke election commission jong kari India kumno kale persya ya ki priu haba kren kinong wei Rahul Gandhi ula keno baka tanat election commission jong kari India kala sya pentut bat bakadon ka ke babakla hakanong rem jong karukom trekam Rahul Gandhi ulong kalong kabasay bahangi bak election commission kadai kabalapan ken bat kalong kabasay bah bakadon ka ke babakla hakarukom trekam ngalaong ya kane punsin kibru kibat thevot ha ka election sya kaying dorbar thawan jong ka Maharashtra ki khambun bani kirang ba ha Maharashtra Reu san lakmot kinong thevot kila thevot kane kaba omla banja ha ka jing em jongi ka simpor kumba lai minute balada phile ya ka march kan mot bagi don kilain jong kinong thevot hado kapor ar baje mestem dai kane kam syam laja habang ilapan ni ki videografi naki om tang bagi la kentai dai lapan kelaro ya ka an ha ka menta om sya syu yang ban pan ya ka videografi la om Rahul Gandhi